Kawi pipi kan om yalam bakla lanu ya upai ba pen pai kien UMLA. Kat kumki kubor haka kat arterik nopra UMLA ka Voice of the People Party WPP na not Chelong uba adel bat nongrum. Haka sengi baar ula kentho ya usembut menteri rang ba ka jela. Pak Preston Tensong halor ka jingkren bayadai bat ka tem yo maulong. Bat ong ba ka WPP dalilai kan om yalam bakla ya upai ba. Halor ka jingkentho jong usembut menteri rang ba kinong yalam ka WPP. Ki yalam bakla bat le politik sia kamat halor ka tem yeu maulong UMLA ulong ngakwa ban pen kan mau ba ka WPP lanu ru kan om yalam bakla ya upai ba bat ka jingkha ya ka WPP om dei tang na ka banta ka san pathai hnrei ka mat trikam ka jaka ka badai ka jingim namar kata ka daw kani ka dei ka jingim bat ka jingyam na ka banta ka lawei jong ki long din ki patdeng laong uba adil ban kumju halor ka jingong jong usumbut menteri rang ba ubalong ru chairman ka HLC ba donpor uba nongrum ulabu jingkeli balada usumbut menteri rang ba donpor monopat bansim ya kata kapor ke jong i seng halang kiong ban sapan RTI ngaru ngan yai budin ya kane kekam la kadai hamadan ne hayeng dorbar thawany kamut bangas ngoper jaj ben riu ne ngasyun ne isi ya kiwei pat kipara nong song snong henrei nga isin ei namar kerkom im jongki kalong ka ba isang sot ulaong hakaju kapor ula pen sngew ba kadai kamram jong kum ukpa jong ka constituency banyukun na ka banta kinong song snong ha kadai ka jaka hatem yeu molong halor kalong briu man briu da ka ba banjur ban pen kan riano yaki na kadai ka jaka namar ka don jingma ha ka liang ka koj ka khia na lor ka jingkhap ngia ka ba isir khei ka jingkali kalong balai phimham banda ai kerpang kata ka jaka ya kinong tray ka municipal pilara sya ka jakasa ka municipal phoi pilale ya ka badai balai phim pha pat ya kini kiwei lane ban pen kan ria ya ki syala ki jong ki kwatar jong ki tanat rekam lalaj ban ai kata ka iwei pon sau akar labu jingkeli uba nongrum ha ka wei pat kaliang ha bai dai bat ka jingkren jong uwei umuktiar ka jela halor ka mikalaya Transfer of Land Regulation Act sijar kendai spa nyupuei utai unong mi khmat ulong om dadon kam ban hi ka school ngitip ha ke ka land transfer act ha ka trikam bat ha kam trikam henrei kamut pan ba ki kan tien jong phi kin penslur ya ka sorkar badai tang na ka non schedule area badai ka European World ban le kat bamon shu la ban ram ba ka sorkar kadai jong upai ba bat kamla ban le kat bamon kumju halor ka Meghalaya Preventive Detention Acts kum balapan pauda umuktiar ulong pilatip ba nitip ba ka MPDA kumno kadai ban trikam bat ha ka ba kum ki ngin ban trikam kublai sibun ngin sai sempat ha ki video